Ka Gold Bio Oil, ka umphniang kali kaba bha tam na ka bynta ki kali. Kaba duna 2 tyngka na kiwei ki diesel. Ban apply na ka bynta ban buh ïa ki petrol pump, phi lah ban phone ha ki number, phi lah ruh ban log in sha www.goldbio.com. खूब चले, ज़्यादा जले। Hadien ka jingjop ha ka jingïalehkai Matrix Fight Night 5 kaba la pynlong ha Dubai, u Anthony Syiem u la wan poi ha ïing lajong ha Nongpoh Downgate mynta ka janmiet, hapdeng ka jingitynnad jong ka jingïalum ïalang ki khun samla na ka shnong Downgate, kynthup ïa ki longkmie, ki longkpa, ki paidbah shnong, kynthup ruh ïa u Bah Marcus Martin uba dei u President jong ka HNYF Northern Region, nangta u Assistant Rangbah Shnong jong ka shnong Nongpoh, Bah Plilat Tiewsoh. Ha kaba une u Assistant Rangbah Shnong jong ka shnong Nongpoh u la wan shaw naduh na Byrnihat ïa une u samla ïakura jong ka shnong. Mynta sngi ngi wan shaw ïa u Anthony Syiem, sha ki long kiba sngew sarong, ngi sngew kmen haduh katta katta ïa ka jingwanrah jong u ïa kane ka nam ka burom ïa ka, lah ban ong ïa ka jylla ka jong ngi, ka state ka jong ngi. Khamtam ïa ka shnong kaba u shong u sah hangne hapoh Nongpoh proper, hapoh Downgate, ka long sha ka burom na bynta ka dong, na bynta ka shnong. Namar kata, kum ki nongïalam shnong lane kum ki riew rangbah ba hapoh ka shnong, ngi wan ban ïasynran lang ïa i kmie, ïa i bahaïing hasem jong ki ban wan shaw ïa u. Te ngi i sha ka long ka jingmyntoi, ka jing kaba khraw haduh katta katta, lada ki don kum kine ki khun samla kiba mih ha kum kine ki lympung, mo, to wanrah ïa ka nam ka burom jong ka shnong ka thaw. Bad mynta ka sngi ngi dang ïaid ban ïaleit noh sha ïing, ngi la jan poi, kine ngi la poi hapoh Umling mynta. Te ngin ïoh ban ïa pdiang burom shuh shuh hangtei hapoh ka dong kaba u sah, hajan ïing jong u. La don ki paralok hangtei, ki nongshong shnong kiba la ïa ap. Te ngin ïa leh kmen ïa ka jingwanrah jong u ïa ka nam ka burom. Tang kita hi. Ngi sa kren bha shibit. Ha shiteng lynti pat kata ha Byrnihat, la pdiang sngewbha ïa u samla Anthony Syiem da u paralok ba ïalehkai lang jong u, u samla Johnny Nongrum, uba dei uwei na ki samla ïalehkai MMA na Ri Bhoi District, ryngkat ruh da ki jingai sngewbha da u syntiew, ryngkat u Kynjri Nar uba long kum ka dak jong ka kyrteng jong u ha ka jingïalehkai kum u Shillong Gangstar. Na ka liang jong u samla Anthony Syiem, u la ong ba ha katei ka jingïalehkai u la don ka jingmynsaw kaba malu mala na ki bynta jong ki khohsiew kiba u la kham jynjar ban ïaid bha. Hynrei u la pynpaw ba kane kan ym pynthut ïa u, hynrei mar syn dep shongthait kumba saw lane san sngi, un sdang practice biang khnang ba u lah ban leit ïashim bynta sa sha kiwei pat ki rynsan. Deng, deng, Kynjri, deng, Kynjri, deng. Deng, deng, ho, deng, deng. Welcome, welcome home. Welcome home. Ngi khyndiat, da ka jingkmen kaba khraw. Khamtam eh na ka liang ka seng samla Downgate hi. Ba ngi sngewkhraw, ngi sngewkmen haduh katta katta ba uwei na ki member, uwei u assistant secretary jong ka seng samla Downgate, jong ka dong jong ngi, jong ka Nongpoh hi. Ai khublei ïa u Anthony Syiem, ba la wanrah ïa kata ka jingshai, ba ka jingtrei shitom jong u, ba ka jingpractice jong u, ryngkat ka jingdon lang jong u Sir Forest, ba dei nonghikai. Bad na ka bynta i Sir Forest Marwein, ïalam ïa i, bad ha ka por ba i dang ai mynsiem ïa u ha katu ka ring, ha ka por ka dap sha kaei kaei ka jingkmen kaba khraw. Te na ka liang jong ngi, ngi don tang ine i barit na ka bynta i Sir Forest, ngi welcome ïa i bad ngi ai sngewbha ïa i jingai barit. Te na ka liang member jong ka HNYF. Mynta ka sngi dei ka sngi kaba shisha ka la jop ïa u opponent jong u ha ka jingïaleh hangtei hapoh Dubai. Ïa kane ka jingïakhun ka jong u ka la long sha kaba ngi la ïohi da ki lad ki jong ki khmat lyngba ki Facebook page, ba Facebook lane napoh ka YouTube bad Instagram kaba ngi la ïoh ban ïohi live ïa ka jingïakhun ka jong u. Shisha ka long ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta, khamtam ïa ngi lang baroh khoit kiba long ki nongpynïaid kam shnong kiba sah hangne hapoh ka dong, naduh ki longkmie, ki khun samla ki jong ngi hapoh ka shnong ka thaw. Ngi dap sha da ka jingkmen ba une u khun samla jong ngi u la wanrah ïa ka burom. U long ruh uwei na ki active member jong ka seng samla hapoh ka kyntoit dong Dawngit jong ngi, kum assistant secretary. Bad u long ruh uwei na ki khynnah samla uba long discipline bha. Bad kane ka pyni ïa ka jingïeit ka jong u ba u long shisha uba sngewtynnat ban ïalehkai ïa kane ka mixed martial art. Bad u la long tang, u la long teng uba la jop ha ka jingïakhun kaba la wan ha ki snem kiba la dep. Ngi la ïoh ban ïa pdiang burom ïa u ki por ba mynshuwa. Bad kane ka sien kaba mynta ka la long sha ka jingkyrkhu kaba U Blei u la plie lynti, la plie lad lynti ïa une u khun samla u jong ngi. U la ïoh ban rung ha kawei pat ka jylli ban poi shabar jong ka ri shapoh Dubai. Bad hangtei u la long u nongjop. Bad ka jingjop ka jong u nga ngeit ba ka la plie kawei pat ka bynta, ka chapter ha ka jingim ka jong u ba u lah ban ïakhun ha ki international level. Bad kum uwei na ki nongpynïaid kam shnong kam thaw hapoh ka shnong Nongpoh proper, kawei ka jingsneng kaba nga kwah ban ïakren ban ïasyllok bad kine ki khun samla ki jong ngi. Ai ba kane ka mynsiem kan neh ha une u khun samla u ban pyni ïa ka sap ka phong bad u long ba sngewrit bad u ban nang ïaid ha ki lynti kiba jrong, namar ka lynti ka jong u ka dang jrong. Bad ngi ngeit ba ha ki lynti ïaid jong u un long shisha u mawlynnai jong ka shnong Nongpoh, jong ka Ri Bhoi District, jong ka jylla Meghalaya, jong ka North East hi baroh kawei. Namar kumba ngi ïohi ba ka paw lyngba ki jingïakhun ki jong u ba u wanrah ïa ka burom ym tang ïa ka state hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ïa ka Shillong, ka long kumjuh ruh ïa ka North East hi baroh kawei. Ka nam ka burom ha ka jylla bad ha ka ri ka jong ngi. Kaba khmat nga kwah ban pynpaw ka jingburom ïa i Bah Kores Marwein. I dei i nonghikai jong kane ka gym. I ba la lah ban pynkiew ïa ka jylla ka jong ngi, ba la lah ban pynpaw ïa ka district ka jong ngi. Ha kajuh ka por nga ïohi na ka por sha ka por ba ka jylla jong ngi mynta hadien ba i Bah Kores i la sdang ban promote ïa kane ka game. Ngi la sdang kiew, ngi la sdang ïoh ka burom ka nam. Ngi kitbok kitrwiang ïa ka ïing ka sem jong i Bah Anthony na ka liang ka seng HNYF ba dang ïa kiew shaphrang. Ba i dang ïalehkai kham bha, ba nang pyntbit shuh shuh ba dang wanrah shuh ïa kane ka nam. Ngim ym ïakren ïa ka India hynrei na ïing bad ïa ka jylla bad ka district ka jong ngi. Hynrei kaba paw ka long ba ngi dei ngi don ïa kita ki rangïaleh kiba sa pynpaw nam ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi ïakren barit tip ïa kata. Ngi ha ki por mynshuwa ngi dei ki martial arts hi. Hynrei ngim lah ban pynpaw kumne kumba pynpaw kine ki team kiba mynta kumba ngi ïoh ban ïadon lang mynta hangne. Ban ai khublei shibun ki baroh uwei pa uwei ba support ïa nga. Te ka experience jong nga kane ka fight long nga kynduh ki bun international fighter. Nga long nga ïoh knowledge bapher bapher na ki ruh, te nga long nga share, ngi long ïa share pa training camp ei. Ngi kong eh credit nga la kane ïa u coach hi ba i train ïa nga ko kanta ba sacrifice ka time jong i te ba i fully devoted ïa nga ka time jong i. Te kumta i te ba long nga shem jingeh khyndiat eh por ka training camp de ba weight cut jong nga na 82 haduh 66 nga pynhiar. Te plus por fight phi i baroh i ba nga la thait ïa tu ka de ba nga pynhiar weight. Chap la te dai te shibun sini phi baroh. Te na ka liang jong nga kum u president jong ka Ground and Pound MMA Gym Nongpoh, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw eh ha khmat jong phi paidbah baroh ki nongkyrshan. Ba katno ngi dap sha da ka jingkmen kaba khraw hadien ba na ka liang jong i Anthony Syiem, iba dei iwei na ki fighter jong ngi, iba la wanrah ïa ka nam ka burom ba i la ïoh ïa ka jingjop hadien ba i la wan ban fight ha ka Matrix Fight Night ba long hapoh Dubai. Te na ka liang jong ngi ka Ground and Pound MMA Gym, ngi sngew ban pdiang sngewbha ïa phi bad ngi sngew ban ai ka khublei kaba shisha nguh eh na bynta i Bah Kores ba dei i coach jong ka Ground and Pound jong ngi. Bad kumjuh hangne ngi don lang ki member jong ngi, team manager jong ngi. Te na ka liang jong ngi, ngi sngew ban pynpaw ka jingsngewkmen haba dei khamtam eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba u la don lang ryngkat bad ki naduh ka sngi ba ki leit haduh mynta ka sngi ba ki la wan phai suk, ba poi suk ha ïing ha sem ha shnong. Te na ka liang jong nga kum president nga sngew ban ai khublei ruh ïa ki paidbah baroh kiba la ïadon bynta na ka bynta ban ïa ai mynsiem lem na ka bynta ïa Anthony, ba ka jingai mynsiem jong phi la lah sha ïa Anthony ban ïoh kata ka mynsiem ban long kaba shlur bad ban ym rang shadien bad ban ïoh kata ka jingjop. Te na ka liang jong nga sngew ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei, khublei shibun.